Hadien bun bnai jong ka jingïakynad bad hapdeng ki khubor ba u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la kiar wat na ki jingkhot sngewbha jong u Donald Trump, ka sngi Saitjaiñ ka la sakhi ïa ka jingpynkhreh ïa ki nongïalam. Kumta ka la plie lad ba lah ban don ka jingpynkylla ïa ka jingïadei kaba la tyrkhong hapdeng ka India bad ka US. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri India u Narendra Modi u ong ba u sngewnguh bad jubab pura ïa ki jingsngew jong u Donald Trump katto katne kynta hadien ba u President Donald Trump u la pynpaw ïa ka jingïadei shimet kaba khlaiñ jong ki, wat la ka don ka jingeh ha ka jingïadei hapdeng ka India bad ka US. Kane ka jingkylla ka dei ka jingjia kaba bha kaba nyngkong eh ha ki bnai hapdeng ka jinghiar ka jingïadei hadien ba u Donald Trump u la buh khajna 50% ïa ka India bad ki khubor ba u Myntri Rangbah Duh u la kyntait saw tylli ki jingkhot na u President ka US u Donald Trump. Kaei kaba u Donald Trump u ong? U Donald Trump kham mynshuwa u ong ba ka India bad ka Amerika ki don ka jingïadei kaba kyrpang bad kam don ei ei ban khuslai namar ba ki artylli ki ri ki don tang ki por ha ki por ba kyrpang. Ha Washington u Trump u ong, ngan ïai long paralok bad u Narendra Modi. U Narendra Modi u long uba khraw, ngan ïai long paralok, hynrei ngam sngewtynnat ïa kaei kaba u leh ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Hynrei ka India bad ka Amerika ki don ka jingïadei kaba kyrpang. Ngam tharai ba ngi la duh noh ïa ka India. Nga ïadei bha bad u Prime Minister jong ka India u Narendra Modi kumba phi tip. U la don hangne ar bnai mynshuwa bad ngi la ïaleit lang sha ka kper Rose Garden. Kumno u PM Modi pat u jubab halor kane? Haba jubab ïa ki jingsngew jong u President Donald Trump, u Prime Minister Modi u la ong ka India bad ka US ki don ka jingïatreilang kaba bha bad kaba khmih lynti shakhmat. Ngi sngewnguh shibun bad jubab pura ïa ki jingsngew jong u President Donald Trump. Ka jingpyrkhat ka long halor ka jingïatreilang jong ka Quad kaba la buh ban long ha kaba kut jong une u snem. Mynta katkum ki khubor, u Donald Trump u lah ban pyrkhat biang ïa ka jingleit jong u sha India hapdeng ka jingïakynad halor ka jingsiew khajna kaba 50% jong ka New Delhi bad ka jingïakynad ha ka khaïi pateng. Ka tnat kam bar ri jong ka US ka la buh ïa ka jingkitkhlieh ha ka White House katba ka New Delhi ka don ha ka wait and watch mode. Kumta ka jingkylli kaba khraw ka long, hato u Trump un dang wan sha India? Hato ka Quad kan long ka rynsan ban wanrah biang ïa ka jingïadei jong u Trump bad u Modi sha ka lynti kaba dei?